Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ha ka jingyaki da ka ba shong sha thngan ka ba klembu por. Uba HB Nonglang u chairman ka Green Tech Foundation. Lala ban saki ya ka jingwan ai jingkershan u Dr. Bats Kemmerbo u kertong ka Voice of the People Party. Ban ai reng ha ka election MP Shiteng Samoy na Shillong Parliamentary Constituency. Habagren chikla pathai kobor uba Bats Kem ula keno baka jing bam khot ka sorkar jilla ya ka GTF ban yakren halor ka jing dawa ka day namar kapentut ia ka telong treikam ka sorkar jilla. Nalor ka tau lapan kan mauru ba ha kapor ba dangdon u Dr. Ricky AJ Singkon bam kwai hadwaru blay ula kren halor ka ni kamat ba omla ban yapin ya ka maryang bat ka bala ban kta ya ka laway jongki pateng banwan. Ini kecil Kershan juga Voice of the People Party kecil Yaki juga kecil Syarhan juga Green Tech Foundation Berdaya juga lumpang dengan isu Naru pastang hakaba ke youth wing ke women's wing lawan ban Kershan bat iba adan du lawan Melin nakaliang juga Voice of the People Party bali ni ke jingkershan yakum kani ke movement kalong namar pa kaya hap bat ke ideology jong ke parti ke jongi bat ki kom juga parti ke jongi namar ke Voice of the People Party ke manifesto ke nongrim juga parti bat kani bawat ni Dr. Ricky Singkon ru mensyuar ke bidang keren ya kata jingdan kam jong kemariang ya ke baik nimla ban ya pen ya ka mariang bat kanu no kabala ban kta ya ka lawe jong ki khun dikti jong ka jai ben be bujui te hak be dai bat kani ki issue ke pangakwa ban ya keren ha kani ke janmit kolong ba ngakwa ban kentu ya ka sarkar Meghalaya aba ka smu ban wanra ya ka roi ka par ha ka jilla ke jongi kadai ben perkat chua ya kata sustainability habang akren ya sustainability ke pemut pakandai ban ri sumar kendong ya kemariang but ke baar ke ba ke sarkar ke ben kelmau kolong ba haba ke sim ya kenu ka policy treikam kamdai ban shuan ra ya kata ka policy hak bawan ra ya ka development without connect to the people. Pi ke policy ke dai ben wanra ya ka jing mentoi la ka bentam u babun balang but ka bang UI ya ka ni ka rukom trekam jong ka MDA government ke ka basusi ka long ba ka policy trekam jong ni government kam wanra ya ka jing mentoi ya ki pai ba ke ba ka ni government ka kren ka por ba ka Meghalaya ka dai ka state ka ba hagajing Roy hakini ki kendiat snem lalai no but kelawan ra sibun ki development henry ni pada bakata ke development kam kentiu ya kayo ka kot jong ki pai ba ki jong ke pangakwa ban ong ke liga por kolong ba habangi wanra ke development kamut itu ubri ubodon ka krasut udi ban mat ya kata ka development but kay ke ba nga ima ya kini ka development model jog ni government kolong ba ka wanra de kita ka development ka ba ngila banong ka ba bypass ya riu pai ba ha ka ba kamdon ka kam ka jam ya ki khun samla ki jongi ha ba wanra ya ka development kariban bu ha ki jingmut jing pakhat ba kadai ban lingkong ban wanra ta ka roi ka par ka ba judgment toy ya ka jela om ban pin toy ya ki corporate houses but hoy ya ka tang la ban len ba ka ki corporate sector ki don come henry come day at the cost of the environment but come day at the cost of the people.
Banong ba nakadaw jong ka VPP ngam tharai kawi kalong ba ka sarkar hi ka snow ba kani ka jinge ki jong ka Green Tech Foundation ka kta ya karkom trikam jong ka sarkar te kani ka kta ya ketolong jong karkom trikam gu jong ki te pelapi ka don ka pattern karkom trikam jong kani ka sarkar re su don bok no don jinge ki don ki beriu ki ba ya persya civil society ki mi syakmat ban ya le persya ki sarkar re lap nadu tu ka concept of land bank ba ka sarkar ka wan ra aru ka tu ka ba no kum na kalian ka party ki jongi ni su thu sai ba ka tu concept hoi oi lada ki beriu ki baterai na ka benta ki pai ba ni la banong ka don ka kala ban don ka merit ka henry ha ba ka sarkar hi ka tray na kabenta ki vested interest ka land bank ka bagini ka sarkar mensure kalawan ra kalong very dangerous henry pinla pa kani ka concept land bank ka tray kam ya ki public property lagi public property ka government ka persang bandi ngamtip ngampat la panong ba ngala study bhai gani henry ha pangipet hi kalong ba ka government hi ka issue lale mata madai ya ka common property ka public property ban pen yonong yanuri yano te gani hi ngapet ka jingbom respond jang ka sarkar ya ka jeki jo ka Green Tech Foundation very but kani kalong ba kakta ya telong kom trikam jong kani ka sarkar nabar haba ki hap lada ki happen review ya gani kamut ki wiki we ki policy jong ka ki very but ki wiki bentar government ka happen review te kani kan kata ya ka kom trikam ya kom shimkam jong kani sarkar ito na kaliang kasing BPP na mga isuto kung piyong maka ikidaw iba panlong ita. Nakaliang juga party jungi nyimpat ya keren ya kata Henry ngirungin yai budit kuma i ba ada keren benin ngin sepek ngin sebudin ni kani.